huble ya pi baro ngade I marina kasinong trajo nga de na latira mga priang sombaya pi baro siya kani ka channel jo nga latira roots ale pi bat nga nginya let pet ya kajing pen me kaya ki light bat ki fountain ki babun rong bat kani kajing pen me light kadai hapdeng ka pet ki briew kelas dang banyawan tut ka kyrteng jong kani kajing pen ilan kadai u shabi jong ki jingphohsniew menta kani kajaka kaladap smam khamtam daki khynnah samla rit yoi donnong yalam man pensyong shed yakipat ba hure rak kikri jong itenat ande anda donnong yalam kumte kenang ban pensyong shed yakinong petkai kumjuru ban pen kendit briew yaki reyoki samtiano kabiang ba pi kani exercise khamtam yakito ki baki ksan namar ba pitep hi kimla ban syong ne haju ban ngatarai hi babaro kila ya kwah bakan sedang no pet mo kan sedang no menta namar ilawan inong yatu khana ila sedang ban pen me bat ban pen bed ya baro badon kam kani kajing pen ikai kilat kani kajing pen ilat tang baka itenat henry kadon ka khubor ban phah shangi ki briew ken phi token nginya pet benia kadai ka khubor ayu mo ite inong yatu khana pio insas dang ban yalam yangi sha kata kari jong ka jingphohsniew ila persyang kat pala ila persyang lut ban plie ya baro ki shabi ba idon kenang ba in yo rung sya kani kari ki jingphohsniew ila kanthi ila penmi bor ila karwat stet ya kani ka korba bat puff ila ja balami tang utdem namar fitib bale ila yo li rung sya kari ki jingphohsniew babha habang isuk ikimen kamen ni jingphohsniew ya ki babha bat ki bas ngau tenat day teng ni jingphohsniew bangi dai ki angel bat ngila ban her kum kisim bat ki wei dai ki jingphohsniew ki baha ka jingem basisha kimla urlong ti ha ka jingem basisha jongi ki briew ru ladang isung ikimen kamen ngila ban jingem ka bajai bat ki jingkhuslai ki jingai bhanangi bat ngisngo sting kum kisem baher sun beneng bat ngila ban le shibon ki babha ladang isuk kimen kamen ngin sas ngau kum ki briew balakar ku bat bayo bon ki jing ngisngau kum ki baklan ki bajob teng ngisngau ba anom dan shu ki jing ban wan hap hangi ni kanot sip basniew ka wan tang yakiwei Henry kam day kum tapi namar ha ka jing basisha jongi ki briew bun sin ki jing shitom ki wan teng ko iangi nang tangi sa sngot lot ni sngo diaw sngo si bat ngi sngo bang ngimla pan le bat day hakum kani kapor bangidon ka jinpyrkhat badum bat basniew kum balong haka jingphohsniew kan sya uni kusui ruun sakwan rung ha ka jingmut jinpyrkhat jongi ha kapor bangidon ki jing shitom unsa kan shot yangi bangi dai ban le yaki ki bangim dai ban le unsa pen shoy yangi bangi dai ban bod ya Henry kan mau bangi dai ban le pyrshah yakini ki jinpyrkhat basniew ni dai ban be yaki sya jingai hoot kalong ka ba Henry dai ban le pyrshah yakini ki jinpyrkhat badum bun sien ngi sas ngau kumbang ila ja kani ka perthai ngila kut ki jingmut jinpyrkhat Henry dai ban yang bat ya le pyrshah kita ki jingeh namar ladang imla ban long ki baklan ha ki jingmut jinpyrkhat ngin sakala kum upumpum haba kumta mano bajabat bakmen hudai uksud hi bat unsa ong
Ngalajab mga. Nakatakadaw kanya khubor bangi shem jingeh, bat bangi don ki jingmut jinpyrkhat badum, bangi day ban wat jingiarap na kiway. Namar dala dehi, nginnum la ban le pyrshah kita ki jinpyrkhat phosniew bat badum. Nakatakadaw mi day ban wat jingiarap, kala ban long, naki bahayeng, naki paralok, neki kino ki briew bala ban yarap iangi. Knang bapinla ban yobor. Kumba yobor ini khynnah. Ban le pyrshah ya kita ki baro. Nang taban be yaw ni uksu cha jengay. Bat day hadian kata ken ba. Suki pinsayop yang ya takabor. Kajing syai, kajing kermen. Bat kijing mut jinpyrkhat babha. Henry knang ban yo ya kini ki baro. Kadai ro ka kamram jongihi. Pan jingiarap na kiway. Bangi sala ban le pyrshah ya kita ki jinpyrkhat badum na phosniew. Haka bakat du insawan mi da ki jinpyrkhat babha bat basungur. Bat ngim dai ban klet. Bangi dai ban penhe pensan bat penroy ya kita ki jinpyrkhat babha. Kumbangi penhe pensan ya ki sentieu haka kper jongi. Namar ladang nila ban le kumta ki jingmut jinpyrkhat jongi. Kin sadap tang daki ki ba itenat. Kum badap kani ka kper ki tap balik ki babunrong bat ba itenat. Bat day na katakadaw ladang ni shem kano ke jingeh ngidai ban wat jingiarap na kiway. Menta kani ke jing pen me lat kai kalakut. Bat kini ki khynnah kilas ngau muja bha fi iman. Bat omtang baka itenat. Henry ki yoru ya ka khubor babha. Pet ini khynnah ila ring video dah kalai. Hure inong nya tu khana ila wan mi biang. Bat sashi sin ila pensyong shit biang ye kini kinong pet kai. Hasiwa bakinit pai no syayeng la jong. Ti tangkat to syapang gani ke jing pen me kai ya kilan. Ngatharai piro pila itenat ban pet kai. Kumbala itenat kini khynnah samla rit. Menta bala kut bat bala mir. Ngamban se banyak klat no bat pi. Bat klempep ngin se kendo pat la shem tayaw. Di bye bye. Saya syungsuk baro. Bat ngub hawat klat subscribe. Hak channel jonga. Like their roots. Bye bye.